Pateng la pateng benriu. Ka balang ka yait nama ka jing jenjar. Negawai ke spas nem, syagawai ke spas nem. Nadu ke spas nem ke benekong, adu spas nem ke baar, spas nem ke balai, spas nem ke besar. Ka balang ka yait nama ka jing jenjar. Hajing Syah Ujisu dala de Ukraine larang bakla kalau nong ka bakat riu janga gospel yonis. Uong haga perthai pinmat shibon ke jing jenjar. Apostol Paul haga jingilap jong haga kam jengi apostol badu Lukas urikot kum ne uong apostol Paul uong ngidai ban yai lang ba ke jing jenjar syage hima ublay. Haga por jong ki apostol hadin bu Jisu lalaik ni ke perthai ki apostol ki mat ike jing jenjar nagawai ke por syawai ke por dan penjong ki besyak lek ben ki besyak ban ben ki besyak keren ben bat ki de syak set along ru kumju ki syak set patok syak set bendi hakam jong apostol yu Petros le set bendi bat laju sempat iki laju lek ben iki hakmat upaj ba pada Bible ko hadin bagi syak sempat ki syak tit syak bom ki lej pai daga bakamen ki da yero ye ke kerteng trai namar ki nyeu de baki dai ban lej lang ba ikini ki eke namar Jisu de ong la ki lej ben yo trai ki na lej ben ye ki sikri jong uro ada ki be lej ben yo Jisu kin da lej ben igi senran jong uro but ki senran ki perkhat baki dei panyai lambagi ne ke namar Jisu dal de Ukraine pat kumta kalong de shisha kumta de ha kapor jong ki apostol ha kam jong ki apostol la bo jing thor je pang ka we jing jia pang we bru bu gredeng Stephen une usha le ben baut udisha panyap ro ha u weu jiu ubarunar bha hagata kapor bukerteng sol baru penyap Yuni Stephen de beri banget yo Jisu baru new sol so tenat yiki bakum gini ki beri yiki neki bakhot ile de ki banget hau Jisu baru new sol udah lek ben shisha ye ke balang udah lek ben shisha ye ke merkris udah lek ben shisha ye ke kristan hagata kapor badala di ubo jintho haga kam jengi apostol hadin ba yelade ukala pamut hadin bu ukala pamut uyatho ye gene ke jingja uyatho ye ke jingim jo hagi por la dep no kumno le ben ye ka balang ke jomblai dalade uyatho haga kam jengi apostol ngas kuli pitang ke we kam jengi apostol kunong ke ba atun rio ini pe kumno dalade une usol yo ubala kelab mod parhane ke por ukerteng us pol upan kelag ke kerteng ju uno sol syo pol sangap kumnu yo tho man bodang le ben yigi kristan hakenong ba atun riu jeng kam ge apostol ke dekot ke pasipo pat khat we uong ya ngada lek ben ngada yang persyak ye ke kerteng Jisu no Nazareth bat shibun hiru khoi ngala thep along ngala thep shebendi bat ngada yoro ye ke ikhtiar ngada yo ke bor no ki rangba longdo bat nga da panyap ro iki bat nga de kren persyak yaki thot khat we bat ngara penshitom ro yaki
haman laki synagogue. Bat ngada penbore ki bakin keren ben belai. Bakin keren ben yunu Jisu. Bat ngada long persya yaki haduk kata-kata. Bat ngada pensitom ben yaki. Bat ngai penerkang paru yaki. Siki waipat kinomba, naga nomba siki nomba ngapan sitom yaki. Kini gede kentin jong u apostol Paul. U yatho yaki jingja menba udang day usol. Menba umpat ngai. Hau Jisu. Ule kum ni. Kajing sya le ben om tang no new briu usol. Kabalang ka sya le ben na ki jiuro hagato ko por. Udan weu briu. Ubagertengu Herod Agrippa. La dengan baklau de Herod Agrippa. Une u penyap ya wei ni senran. Ubagertengu Jacob la dengan baklau. Uset along u krai kle u po bendi. Kajing sya le ben jong senran. Kadai ke ba ngilap haga kam jong ki apostol iyo iye kini paru hadin jong ini ki kajing penyap egi senran kelak pandai egi snem ke balai po saupo tame apostol Paul kula mut haga buku muta kapor nang ta kajing sya le ben kadang yai peteng wat haga por wat hadin bo kula mut kajing sya le ben kadang yai peteng sa haga spa snem ko benukong haga snem ko ben repo tamain repo sawe dan we upat sya jong ka himarum o bekertengu nero une ule benyi Kristan namarga ka Rom ka ngimtip nang no ka daw tambah ka ing ngimtip nang no ka daw tambah don ka ding ka bam do ya ta snong kala le se bandai ba uthang hi mu ngim mdon ba tip tikna kidon shibon kijing yetho khana ba dei ne ta ka daw dei ne ka ni ka daw to ba dei bu mu ta ka por u penkit segi Kristan u ong ba dei Kristan ba thang ya ga ye ne nong ba de Kristan ba thang ne shong kumta upan sitom ben ye Kristan hag snem kum rupo sao bar om tang kata naga we ke spa snem shag we ke spa snem ko ba ar ro kalong kumta ron we bru bu tem dishes la dengan bakla unir le ben ye Kristan pada hagas daya spa stem ko ba sao sedang jong spa stem ko ba sao mar sedang spa stem sao don we bru bu teng upat sha jong ka Rom bu teng Diocletian same ule ben ye Kristan haga porju wala rakam de ke jing le ben ke ba long salan sar ke himaju u hanre haga porju Diocletian kala kham bid hi ko kom pensitom ye ke Kristan deitat hado bo Konstantin usdang bandrung syaka jingai Kristan ngim datip tikna la une u Konstantin ulong Kristan em tamba story ke itho i kumba ulong Kristan badai ha gejing sensar jo upen senge ye gejing pensi tomben i Kristan badile de i kumbo de Kristan bad ulale se bade Kristan de ba kumu daga por ki Kristan kisngau yo bor khendiat namar dei kene deunus im uba yirap yingi budan kaliang jingi nagawai ke spasnem shagwai ke spasnem kalau kumta tat hadu menta kayai long sa kumne an yutopi ye kawai ke jinya dan ti jung
ha ke jing ya dan tijo apostol Paul dala de ubo ke jing tho kumno uyai damba ke jing jenjar man la ke por dala pinong nong ipule pilong ki nong pule Bible pinlap pa ha ke Bible spasam benkong ki senran ki bangai Yesu ki ya damba ke chipon ke jing jenjar ngan pule syapi kumno apostol uyi tho dala de bu im he ke jing jenjar man ke por ini pule mata na ke stib ar sinong korin kalong ke khatway ke dekhot na do bar pulai wong kumno wong nga sya sempat bon sen nga sya sempat de ke jing sempat ke ba ngamla syu man sya wong nga la sya set bendi bon sen bat ru ha ke jing yap bon sen na ki jiu ngala sya sempat sau po na way 3 sau po na way 3 kede ka sistem jong ki jiu ha bagi sempat yo breu sau po na way 3 kemut sau po minus iwe bam no iwe kemut ke don ka an ha ka an jong ki jiu ban sempat yo breu ubaki ken bo ne breu de ban sya sempat kadon ni rukom sempat hadu lai po kendai 3 so apostol Paul ong nga yo ye gata ke rukom sempat ru neki jiu ngala syak sempat kumta hadu sansen lai po kendai ri tho da de syak sempat bat lai sin ngala syak sempat dau ding sempat uding sempat hakan niam jiu haka jat penru jiu bat kadon ru uding sempat haka jat penru jong ki nong rom habaki sempat ye breu kidon kiding ke bagi da thau kerpang ban sempat breu so wong kum ni ngala syak sempat de kiding do ding sempat lai sin si sin lalan themau yang kala le sin ban de po lestra la dengan baglau syak lan themau hodo bodo yap bat ki brig balan themau u ki e u namar ki mod bola yap baru ye tho ye kene ro ke jingjia man ye ke jingjia man bagi sem kilan thema wong shisin ngala sha lan thema lai sin ngala pai le nga ke duriau but ha shisngi but she made ha ke jingjilu ba ke duriau ha ke jingya denti ke jingma na ke jingki polo ke jingma na ki nolute ke jingma nala ki jat ki kenja mo ne ki jiu ke jingma ne ki gentle ke jingma haki nongba bat kedon ke jingma haki riklau ke jingma hak duriau bat ke jingma ro na ki briu ki para ki ba ikum kumba de ki para tamakim de ki para ki ba shet kala wong haka jingthan haka jing shitom haka jing shatngan bat haka jing sliang haka jing sha jing it bat ka jing peja ka jing dai tha ka jing peja bat ka jing long lang khoi ngin pulit direct ye dekot ke ba alai po ar bat had Damascus ro ngarang puli negesti ba ar sino korin no khat wai khot lai po ar ong had Damascus udon u lungskor u bahapo jo aritas aritas u balabo yu u ban pej ye kanong ba Damascus bat ukwa ye gaban penyap wat ye gaban penyap yang Henry la pelaj thau yang naga pongshai jong ke jingkhang yit skylight na tala penhiringa naga kenro bat ngala light im nakti jong ngaju puli naga Bible pareng naga tara office ngo banga thot ngaju puli Bible pareng ko makalong nomar teng ka shy naga Bible pareng tapi puli Bible kesi teng kam shy ha so ngaile ban kat bala ban puli
POE u Paul apostol dalade u yitho kumno bu yai lama ke jing jar u im ma ke jing jar kini ge contain ke bu yitho pitip barang station nong room ro kran chpang ke jing jar ong ha ke jing jar pi Aisha baru ong ro station nong room ya ong omdon jing yap omdon jing jar omdon jing jing sitom ke bala ban pen khlat yanga na ke jing ju Chris udah beri bamat ke jing jar hadu bakut kisngi ke jing imjo dei mengi Kristan mentas pasam arpoi bakwa ke jing suk ban namar bakwa jing suk pelat ngi shna theory ngi shna theology bangi kwa topik bapen suk haga shiti sinong Thessaloni kalau nong kabanong kong sorry shiti banong kong sinong Thessaloni kalau nong kabalai kadon ka wei ka banta ka makwa bang ni pe yang tu haga shiti Thessaloni kabanong kong kalau nong kabalai kadukot kabalai habo apostol Paul kuran Jepang ka jingsha shitom jo gini gibrio Thessaloni kuran iki bagi gibrio basha jinjar borong ba omdon manu uban kenria no nagata ka jinjar ka ba filamat phimde ban kenria phide ban yasha ikine jinjar hai go bat gikte namar ngi tips kem bala bu khnang ngi naga banta kane kemut la bu khnang ngi bagin ya la bagi jinjar namar bagi jinjar ki wano blay rehani ke perthai ka ba pop ka ba dap daga jersey ka ba dap daga jing isi ekirteng tura Jesu ngin mat la bagi jinjar bor apostol Paul pun sisai kinong Thessaloni baru ong ngi dai ban ya lampai kini khot ke pasau ong namar de shisha manba ngi don lembat phi ngi la yitho ye phi yekine ke bangi dai ban sha shitom ban yai da bagi jinjar Thesni gire briu hadu spas nem kadon ke jinjar naik bon kiliang ka met ukris ka balang ublai ka yai da bagi jing thang bagi jinjar ki jingdong tlu ka to por don ki besha pan yap ki besha on them mau besha kem sha set along sha set pandi bat kum ta ter tengin pulai ke nong ba stiba ar sinong korin biang sorry stiba ar sinong Thessaloni ke nong ba nungko stiba ar Thesni ke nong nungko khot pasau apostol Paul ong kumni pa kumta ro ngindale thaburom ye phi haki balang jong play namar ka jing sha shitom bat ka jinge jong phi ha ki jing sha le ben bat ki jing jinjar ka ba phi ya sha kini gide ek ba khandiat hang neng tai nga shupule phi khana ban pan i phi ba ha ka history jong ka balang ngi yai dong ba ki jing jinjar na ga wei ka spas nem shi ga wei pat hadu menta kadang long kumta unono bi isi gerteng trai un isi ye ke bengai ye ke gerteng trai ngam ong ba kito kiba don hajan jongi ki bom dei Kristan ki isi ngi syukran salan sar kene gede ke ba long ke ba ja ha ka perthai ke ba kanja man sem la isi ye ke gerteng trai do syaitan bad ye ki bri ke bengai ho trai kan long kumta unong shon un isi ya baru kita ke bengai haga gerteng trai ka testament ke bathmai ka ye tho shai ba ga kran shai shapang kini ke shapang kumno ba ki bangai ki ya la ba ke jingjen ja par ki hapan ya la ba ke jingjen ja ngin rung shi ki mau ble la ba ke jingjen ja mentas pas semu arpoi le singi kwa ngim kwa ban yo skeu ye bukum gini khubor le singi kwa suk palat ngi kwa jing suk palat hagane ke berthai am lobe kanum don ke jing suk kat ba ka berthai ke dang longkum ne nginom shem jing suk ke jing suk
Kadon na pishem yo try. Bat hapdeng jong kini ki jing jinjar. Pin sungut tengen ka jing im. Na gata gadau. Ka gospel ka khlamwan ban pelat jing ini ka jing e. Jisu khlamwan ban weng ka jing e na ki bri. Uwan ban ai ka jing suk yangi hapdeng ka jing e. Hapdeng kini ki jing yai dan ti ki bom sungut hau syuk ka jing ki palo jong ka jing im. Kadon ka jing suk ka basan syare ka dono jingi ki bangai. Kata ka jing suk ka de ka bapalat ye ka jing perkhat briu. Wat ka jabeng jingi kam sungut thau kumno ngasuk kumno ngasuk tenat be ka don be ka jing suk ha ka jing im jenga. Wat mangi wat manga mapi. Ngin da phala kumno te kat ne ka jing syam taba ka don be ka jing kermen. Kan ne ka jing syam ha ka jing im. Ngadang la be ban rakhe. Kat ne ka jing jenjar ngadang la ka don be ka jing kemen. Ka bana syapo ka pelong yang bangan pu samar ke hagi por baro. Ka jingai Kristan kam dei bo play one ban weng no ka jing en berthai no ka jingai Kristan ka dei gani. Ka udon play ubo gerteng play jong ka jing suk. Uban don rengkat bat ngi. Uban ai ngi ka jing suk hapreng jong ka jing jenjar. Kita dei ka jingai Kristan. Mangipat ngi sedang ya mare, ngi sedang escape, ngi sedang ya pet na ka jing jenjar. No, ngimdei ban kuapan escape. Kadang ka jing jinjar, ka ban sawan, ka ba ublay, ka ba Bible ka kan syapang, ka jing bitar ka ban ublay. Ka ne ka jing bitar hang ne. Kitip nam lo ngiyo ina ka Bible, banginam yaj, banginam hap ka jing bitar jong ublay. Nginam hap po ka jing bitar ublay. Hari yang mentah sywa ba ka jing bitar ka ban ublay. Kawan, ngihapan ya lemba kini ke jing jinjar kiba ngimar haga perthai ki bomdai no blai kiba mi ne kini ke jing khoram jong ka perthai kiba mi namar ka bainong jong ka pop kiba mi namar ka perthai ka kulmar kumne ngimdai ban escape ban pet ne ke jing ni tang khandet la pet slap khandet ngem ngi klam le jing sengsho ai ka slap thi ngi dei ki bri ki ban telot hadu kata da gemet ngim kwa ban pen lam rau ban yelam rau ban rim rau khop ye gemet jungi ngim kwa ban pen long rau gemet khendet chem jing e la kwet khendet chem jing e la ong kein no ngam tre ke tai jingai ke yeng mene khendet ngong o ka jingai palat phi ke yeng mene ngila kwa sna yeng mene ke kham jan la shna je mene je kham jan ro ngi me wan re namar ka problem ke jing e kam dei ba jinga ne ke jan ke jing e ke dei ke jai tu jong ne ke met ke jing jai pede jong ne ke met la dei ngim nang ban ring mrau ban yelam mrau ye ke ne ke met kan sanshar ngi hidup tau put ba ngi kwa jing suk palat hadu bang ngi kwa ba ying ngi thau ying mane hap hai kham ra thia jong ngi lo bi kam dei ban jia gum ta hangi kat badang dona perthai ngi de ban discipline ye kemet ngi de ban practice ye kemet ngi de ban yelam mrau ye kemet jungi syagita ki ege ki bangi de ban im kum bange ngi de ban yai lama ke jing jinja kan sedon ke jing jinjar ba perthai ka bangam tip lano ka bangi mi tip lano ni hapan ya lama ke jing jinjar. Get ready. Long lepen kre ban face ban yai lamba ki jing e Paul thoi igni Tisho Timothy borong Mayday u shipai ukris ba kran chpang shipai ka kran chpang ki ba phihap ban practice ban discipline yelade hagata do belong kum shipai uba treshitom uba ya laba ki hardship u apostle Paul penon kami kitin hardship kemut ke jing e kumushipai u Chris mere ban ya laba ki hardship ki jing e ngimde ban ya pet ne jing e mdon quality ya ke jing em la dangi pet ne ke jing e ka quality jong ke jing em ka jing long
bapuk sentiu jong ke jing em ka don haba ngi yai lengba ke jing ngi syak prang ngi lade ha ke jing ha ke ding pide ban soto kini ki ding ne ke jing ngam ong bagi wan ulai khlawan ulai ki wan ne ke ne ke jing klumar jong ke perthai namar ngi long ha ni perthai ke bakum ke ne so ngi yai lengba kini ke ngi de ba pensitom lade la daga slap makna wan jing seng la daga slap makna wan je babu sedi la daga sngojai tu makna duai la daga sngojai tu makna pulai babul la daga sngojai tu makna yele kumushipai ushipai em mdere bo kwa kat bo mon shipai udon po unong pej u kham halor yu la do jai tu ban khithia un wanu ni wana bar wana lor u halor jo un plate ye gitu ga blanket un sempat yame men soto ang to Kristan do shipai ba ke jing Kristan de ke jing em kabangin kabalongkum ke ksiar kaba perang ha keding kabangin yai la bagi jing tenjo ci sukren ye ne wong lada toba ye ke ding phna pi ha ukren ni pang ding phna ukren pang ni ke bangire ben ya la bagi ni ke unono ubamba ye ke ding phna ubom nyom na phang ba ong ngi ki panar long ba bit balong sanran janga ke jingai Kristan kamde ke jingai ka ba flag obesity ka ba dap de khleng ke jingai Kristan ke de ke jingai ka ba exercise ngakreni ege ba kenjam sem ngakhlem kreni itu ka ba kenjamet yo piang ko khleng sudah ngadu Kristan khlam kreni ko kenja met kenja do kreni ko kenja mense so ke jing em Kristan ke de ushipai uba train ni de uba discipline ni de uba permi yiki doksa ban face yiki jing ane perthai ke jing Kristan kam de ka ba nyo kom haning tai khandiat kriat ani kriat thangko kadam rangko la yaran ke khmut ke khmat tapi don po China pisngo tho ye ka dor jeng jeng Kristan la de pidon ha po Middle East ri ka ba pidon tang citro tang khandiat u ba bo no nong snong ha to ri dei ka wei pat ka jai niam la de pidon nang to pisngo tho ye ka dor jeng jeng long sanran rena mar bengi suk palat pi Meghalaya ke Meghalaya kala long lepa kum ke Paradise kala long lepa kum ke Beneng em ni syong suk jajai kaya niar katahi kaya lek makan tiro katahi kaya shon makan katahi ni syong kali na joy silong ju kren para Kristan da kadai po China lo bi da uneu tip bo ne de Kristan ke jinsu i wei kalau hadu be ke ja umat shisha hari namar ngi supalat Meghalaya kanja shisha hangi shisin gisngi kan saja ngi kumbo ong Bible kordit ye kita ba syongsuk ha Meghalaya ka Bible gong kordit ye kita ba syongsuk ha Meghalaya Meghalaya don mo Meghalaya bang no ka ong kordit ba syongsuk ha Seyon kay ke Seyon Meghalaya long lepang Seyon nagawai ke dong ye kwa ying mane ya supalat pi kwa supalat so kwa subat le jing seng sekata ye mane ka jinga pi bak slap le gum ni tapi tuat kai ga daw hana ga kwa burom hana ga kwa long he long han namar hang tai mi yo sho namar pi bun palat so ka tar bla ban de ga daw ngam ong ba ka ta ga de ga daw ka le pi tuat kala le se ba de ko ni ga daw ngam ong begitu ba kwa ye mane ki kwa long ki kwa burom ngam ong gum ta re le pi wa de tuat de yo le se kala balong gumta lada kalong gumta ngila bakala so ngila isyong suk palat pi hasayon namar getang so tenat iki kubor ki kubor suk jingsuk ka chu em na yo jingsuk re hayung na yo jingsuk re kat badang senggel ni suk
Ni so chin cha sung ko em chet cha chore em chet tu re kwa no de lok ta la yo lok ni mi to re ka khle mi to re ka jat mi to re ka khti so thu so tha kum ni phet no Pi namar bangi ngim long ready ngim long ki bala khre ki bala pen khre ngim don ki dok sa ban face ya ke jing ta ke jing em mara shem jing ngira ya phet kam dei balo kum ne ke jing kristan kam dei ka ya phet chebeneng ne ke jing ni boy wan la wan ke jing jar yang ne phet no chebeneng so atrai wan no kloi rong no ngi ne ke jing Jisu ang ne ngam duai bo blem shim no pin ke pertei ngam duai bo blei un ri pi ke pertei wat pidon pereng jing ngan ri pi tat hado bekut ngan long lembat pi hado ke wano ke pertei kani kan pentingan yang pereng ke jing so meno te ke balang ka kamyai le ba ke jinjar omdon ke por ke balang ka kamyai le ba ke jinjar borobor ke yai le ba ke jinjar ngi yai le ba ke jinjar Pat kambalang belaikan ya kumta tat hado kesngi jo kecing one shot unong lay kurim ialah kanong lay kurim so get ready pemi gidok sa